Shubor nakaslem jong unongsan hima. Beeping Group, Honorable MDC Jong Karambrai. Mr. Beeping Group, please move your motion. Mr. Chairman, sir, I beg to move that this House do now discuss the role of the Council on the non-functional mobile towers in the jurisdiction of the Council. The motion is now before the House. The mover will please initiate discussion. Complain, Mr. Chairman, sir. Shimir kalat, bawanra ini ka motion kepada day but ki mobile tower ki bam terikam ko ka jurisdiction jom ka district council. Hawat boros kata let's say ki mobile network connectivity ki internet kimshim dadan kam hadu kata ta ya ki padba nong song shnong hendring yoi ba hadin ba nimat ya kani ka klam COVID-19 kajingdan kam jong ka internet ka alam hadu kata ya ki pat nong song shnong jong ka rikhasi jantia ba pasti di berapa way te Mr. Chairman sir yoi ba hakane gajuk ba one virus ki khun samla jungi ki khun gidi bat kumjo ki ba kuliah ki university ba per kim shim yo sho banlek shapo ki college ne ki school bat kila introduce no daki online classes yaki bar hadin ka introduction yung kini ki online classes matrai om tang ka jing snow jonga rei boro ki member ki badan ka ne ka jing kidon ya ka ju ka jing snow bakalong khia shiliang palat hapdeng ki khon samla ki badan hapo sor bar hapdeng ki khon samla ki badan hapo ki than nong kendong namar ba ka internet connectivity hapo than nong kendong kadang telot ba om tang konstituensi jonga rei de ipet aki shnong bo pher te kalawara ya kijing ya ki khon samla ban shong kini ki online classes namar ba kimdon ya ka internet ka biang bon ki shnong ka live kimdon bon ki long yeng ki beduk tang ban thiet mobile kimdon ti kalong kai ka ba ki khon samla na po nong kendong ki do nong hadu kata hakal yang ka puli puthi bat ka daw ka ba lingkong kadai ka jing bam biang ka internet connectivity apo ka jela jumi hawai baros kata ngimyo banyo yakine ki rei da ka jing wan no COVID-19 dese nila manaw na katim pareng limat ni experience ya ka jing koridor jong ka internet but yo iru ba ki towers bun hapo kane ka stage jongi kira ada thung henry kimlong functional natrai ka isi khatep ba kine ki private companies ki hapshem ya ka trading license nang ne na po council shwa bakin operate yala dia hang ne po ka jela jongi tenga kerpat ya ka isi haba ka ai trading license ya kini company kadai pada donno ka kenja agreement batki ba om bakin shuthung kai ki tawar ban benthame upat ba tawar la sa de kisnam handrai ka connection kampat tedai kane kadau ka ba penlong nga ban wara ene ka motion bat kerparu ya ka isi bakan shimkhia halor kane ka mat namar ba niyo iru ka BSNL kadai ka public sector undertaking jong ka government of India henry ka network jong ka BSNL ka telot ha borok kiliang dengi pet ya ka internet connectivity ya ka wifi nyo iba ki bun kini ki private companies ki khambiang bata ka jing shimti bun kini private companies ka doru kalanang rem bat ka tajur ya ka platika jong way pa way nong song ka jela jongi tenga snow
Bana kalian jong ka executive committee kadai ban simkhia halor kane bakan khot ya borok ki mobile companies hapo kane ga jela jongi bakin ya shong ban penting na ba ki mobile towers ki badan haki area ba per ki bam trikam bakin long functional no hapo kata ka time frame ka bala penbaik ka isi tetang kini ki kentian keniat boleh